Ïaroi Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te kane ka sabon sait khmat ka best bha, phi lah ban sait man ka miet. Lane phi lah ban sait arsien shi sngi ruh, lada phi sngew jakhlia mynstep. Nga te lada don ka por nga sait mynmiet bad mynstep. Te kaba bun nga sait tang mynmiet. Namar mynstep nga sngew ngam da jakhlia hi re. Ba nga tah katu ka night cream kaba da sait ka long btuid ka lati hi, tangba da lati ruh ym dei te ba bit ptek ptek, ka long btuid ka long khuid kumto te nga tah cream beit direct. Te don pat ka por nga tah umphniang ñiuh lieh ka la long bit ïong ka dur te nga sait. Te da nga peit ïa ka dur la jong kam pyrkhing hi re, kam ring sti hi re. Te ka best bha namar ba hangne vitamin E ruh la don, vitamin C ruh la don, vitamin kaba ïadei na ka bynta ka dur khmat. Hangne ka best bha tangba ym dei re kaei ban sait khlieh. Kane ka dei beit tang ban sait khmat. Te ka best bha kane ka sabon keiñ ka best bha. Te kitu ki sunscreen kiba ngi ai ma ngi nangne ki bym shna re ma ngi kito te, kine te ki dei ba shna ma ngi, kito ruh ki best hi. Tangba mynta pat ym ïoh stock re. Te ta ka daw shuwa ba phin lut kumto em, phi spare lypa beit iwei. Nga nga shait leh kumta ba ngan lait jynjar te nga shait spare lypa keiñ kumto, ïoh don ka por ba kam don stock keiñ. Te kane pat ka sabon sleh khlieh. Te namar ba kane ka umphniang ñiuh lieh em kaba nga shna thymmai mynta ka lati bha tangba nga ïohi u step ha pat u ñiuh lieh ban kylla rong namar ngan pyni phi kane ka kti hooid kam da ïong bha re kane kaba nga tah da kane ka kti tangba ban ïa compare bad kane te wei ba u dei u natural pat shisien tah ka kti ka la dum kumne la sait sabon bha ta ruh ka dang dum kumne te ha u ñiuh khlieh u bat kloi bha keiñ une u jingïong. Sba u dei u natural ruh. Te ngan pyni phi haba kut jong kane ka video ïa kane ka kti kaba nga, kane kaba nga khlem tah umphniang da kane ka kti ka khuid bha kane kawei pat ka la long dum kumto te. Ta ruh tang ha ka sien kaba nyngkong keiñ te ka lati bha keiñ. Te da lati te u luksan em utu u shampoo. Te nga sait shuwa da kane ka sabon keiñ, mynne nga sait shuwa da kane ka sabon. Te da la khuid lut katu ki lati nga sa sait pat da katu ka shampoo ban pynphyrnai ban pynitynnad ïa u shñiuh keiñ. Te lehse don pat na pdeng jong phi phi duna jingïoh phi sngew lutksan da kane haduh 50 tyngka. Te phi lah ban pyndonkam shuwa da katu ka sabon ïong. Te phi sa ai pat sa kane ka shampoo. Te massage bha kane ka shampoo ba kan ngam bha ha ki shñiuh khlieh ki jong phi ban ïoh vitamins bha. Namar kane ka sabon te ka la don shibun bha kiba ïadei bad u shñiuh. Te ka sabon ïong te kan ym don, tangba kan ym don chemical pat te ban pynslem ban pynkhiah ïa u ñiuh lieh, tangba da kane ka sabon jong ngi pat ka kham kloi te hynrei ka shong ha ka jingïoh ka jong phi keiñ. Te na ka bynta kine kiba mih ñiuh lieh te nga la peit thuh ïa lade nga ïarap bha te dei ba nga pyndonkam ruh bad ki jingdih keiñ. Te une u jingdih u dei ka dor 200 tyngka. Tangba 200 tyngka kan dei beit na ka bynta shi bnai keiñ. Da u lut 15 sngi ruh ka mut la biang beit hi. Sa thied pat ha ka bnai ban wan keiñ kumto. Te ai beit shi shamoit ba pdeng kumto, ai ka um shi pela, te pynsah noh shi pawa pela, te dih man ka sngi, shuwa ban bam mynsngi lane janmiet, lane da dep bam shiteng shi kynta da dep bam phi lah ban dih ïa une u jingdih keiñ. Te une u jingdih uba phi hap ban dih beit hi junom. Te lada phim kwah pat ban dih ïa une u jingdih, te ha jaka jong une phi lah ban jied noh da u sohmylleng keiñ ar ar tylli ha ka shi sngi keiñ. Te lada phim kwah ban bam sohmylleng, te phi lah ban leh da une u jingdih. Te lada phi kwah ban leh da une u jingdih, ka shong ka mon ka jong phi, ynda phi la khiah keiñ, ka mut phi lah ban jied uwei na kita keiñ da la khiah. Te mynta phi lah ban pyndonkam une u jingdih. Te ka mut phi lah ban shet lypa na ka bynta lai sngi ruh keiñ, shet lai pela, pynsah shi lai pawa kumto ban dih na bynta lai sngi, un ym pat duh re, shi lai sngi. Te nga la pynmih kane ka umphniang, kane ka umphniang sma iwbih. Nga pynmih kane ka umphniang sma iwbih ha ka dor 220, sa kynruh shuwa. Te da phi kwah ban mih shñiuh kloi, phi sat shuwa da tu ka snat hi. Te da phi la sat shuwa da tu ka snat, Te phi sa pynkhluit beit kumto hi, te ba kan lait ingkhong phi lah ban pynkhluit ha i jrong um thnam kumto ruh kein. Te massage bha kumto, tah bha, kane ruh ka pynmih hi ïa u shñiuh. Namar nga la ai ki khymbat ki barem barem hangne, ka kham pher bad kato kawei. Te ka jingkhlaiñ te ka khlaiñ kato hi, kato kaba kham sma kein. Tangba kane ruh ka best kane, namar nga la shna bha bha ïa kane, ka la shim por bha ban shna ïa kane. Te kane ka smet iwbih bha. Te don kiba thait ban tah ïa kato, hooid phi kwah mih shñiuh phi thait pat namar balei ba ka sma palat. Te phi lah ban shim da kane. Te kine ba pyndonkam ïa ka umphniang ñiuh lieh, phi hap beit hi ban pyndonkam ïa kane ka shampoo jong ngi. Te lada phim ïoh lad te phi hap ban leh beit da ka sabon ïong. Te une u henna pat, lada phi ai beit u powder ïong u kham stet kein ba phin ïoh ïa ka jingkhiah. Te lada phi ai tang u henna pat, da dei kito kiba dang mih malu mala ym leh leh re, tang u henna ruh la biang. Te ynda phi la dep khleh pat mynstep, da phi ïa kwah ban ai bad ka pylleng ruh ka bha, phi khleh por ba la dep pdem mynmiet kumto, mynstep pat khreh tah phi lah ban ai da ka pylleng ruh ka best. Te ha uto u powder ïong nga la dep ai bead lypa, ym donkam shuh re ba phin ai bead kein hangto. Te sa leh kumta. Te na ka bynta kiba kwah ban thied ïa kine ki dawai ki jong ngi, phi lah ban message ïa ngi hapoh WhatsApp ha une u number jong ngi, 825802774. To Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai. Peit ngan pyni ïa phi, peit kane ka kti ka khuid bha. Ïohi. Kane kaba nga khlem tah umphniang re. Peit ngan pyni kane ba tah umphniang mo. Ngin ïa compare ïa ka jingïapher. Peit, phi ithuh ne em ba ka ïong. Nga la dep sait ruh em. Ka ïong beit te ka kti. Te ai nguh ïa U Trai. U Blei u la nang ai jingstad ïa nga. Te nga la pynbha biang ïa kane ka umphniang ñiuh lieh.